Kajingkan mau ya kelingko ngiyap jong General Secretary Barem kaseng Hinyotrap National Liberation Council HNLC uba Cheresta feel thank you ubala sya siat yap hakipulet haka yengsa ka jong u haka khatlai tere unailar arja arpuai kandai ka sien ka balai hau nusdam kata lasai ka sngi ka khatlai tere unailar arja arpusau bat hau nusnam an kan mauru ya ka tega sngi kum ka sngi badum kabala khot penlong da ki lightly ki seng ki bekentop ya ka Khasi Students Union KSU Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP bat ka Hinyotrap National Youth Front HNYF Maulai Circle haswa bakan mi kene ka jingpen bana na kalyang kita ki seng ki bala pen bana pajba ban penlong da ka Black Flag Day haka khatlai tere unailar kata nadu ka khandai baje men stamp na kalyang ka yeng ka sam jong unoi lambarim ka Hinyotrap National Liberation Council kila khot bat ya wer pajba lingba ka Kyrwoh shaki pajba ka briu Hinyotrap kumjo ya ki seng bhalang banya don rengkat haka jinglek bo Syntiew hau luom jingtap uba don halau mali haka por arbaje men sngi na kalyang ki lai seng kila pentip haka Kyrwoh baka jing penlong ya ka Black Flag Day ka dei kum kadak jong ka jing bam la ban klan ya ka jing pen ibor jong ki pulet bat ban susiat yap yo brio hapo ka yengsa ka bausa hakenton masar uba Cherish Starfield thank you udai ubala don ningkong haka kenhon kieng Atiar Hinyotrap Aceh Liberation Council HNLC hendrai hadien balapun kut no ya ka seng uladon benta haka jingseng ya ka HNLC House Snem khat khandai spa khandai punyo baula bat kum u General Secretary barhau benai risau jong Snem arajar khat pra ula wan pendam wat no eladi hakmat jong sembut menteri rangba ka jela uba prestun tensong kumban supen kenmau haka khatlai terik unailar araja arpuai kipulet kila let khanra ya ka yengsa jong ba Cherish Starfield thank you bat kila let rung haka yengsa jong new noya lambarim ke HNLC haka por lai baje dang step prangap bat kipulet kila kam bau ba Cherish Starfield ulaya khun persa ya ka kunhon kipulet dak tari dak jingthmu ban phat krat bat kipulet kila hab ban siat yu kum ka jingale markel liang u Director General of Police DGP Barim ka jilla u R Chandranathan haka tegesngi ulai thu bau ba Cherish Starfield ula mensau na ka jing siat bat lakit mar yu sha hospital hendrai anda lapoi ha hospital ki doktor kila pen bena bola khlat lupa halenti uniu he pulet Barim ka jilla ulai thu bah ka tegejing lai khanra ka kenhon ki pulet kila yo ban kurup ya ka wei ka pistol 9mm ka wei ka tari kawai ka laptop pat katu kat netli ki mobile phone ki bapendan kam dau General Secretary Barim jong ka HNLC bat ula ong ki pulet kila let da ka jingthmu ban kem yo ba Cherish hendrai ba kila yo ki jingtep ki batikana baude badan kti hakabaya de ba ka jingpen bathai yo bom IED ha East Janta Hills bat halat imkhra na ka jing le ki pulet la ban pen kan mau ba ka jella kala hap ban sakhi ya ka jing mi upat ba ban penram ya ki pulet kumjo ya ka sarkar jalla bat ban yo ya ka jingmi ki samla ban pen iboru ya ki pulet haka bakila don ki jing thang ya ki kali ki jing kni ya ki tiar siat na ka wei ka slam trekam ki pulet ka bodon hamau kun ro bat hadu ban poi uput ban hap khang ya ka internet bat ka jing beteng ki jing ya ki hadu bakan poi hadu sekretariat ka jaka song trekam menteri rangba ki menteri sarkar ki officer bat ki wei kum ka jing kan mau haka lingko sngi yap baningkong ki pajba ringkat bat ki bahayeng hasam kila penlong ka jing kan mau buram da ka balik bo Syntiew hau lom jing tap jong new noi lambarim ke HNLC bat ya ka bala sakhi baki pajba ringkat bat ki noi lam seng bhalang kila poi saka yengsa uba Cherish ka badan hamaulai kenton masar bat haswa ban sedang ka jing ya pajba ban lek bo Syntiew kala don ka jing duai na ka yeng kasam hakatai ka jing lek bo Syntiew yo teu noi lambarim ke HNLC la sakhi bagi lodon bon ngot ki bri ke bele shembenta bat anda lapoi hamaulai stanbus uba granary Starfield thank you ulpan heri ke belun rong yong bat ban pelat ya ka stiker ka bala penmi da kasur ka briu Hinyotrap bat hadien kani kila beteng biang ya ka jing yat kejan hadu ban dapoi hau lum jing tap jong ba Cherish hakatai ka sngi bo Syntiew la sakhi ya ka jingbo yo Syntiew ubala pha da ka seng HNLC lingba uba sadon bla ubala mi khmat ya ka HNLC ha ka jing sedang jong ka jing ya kran yosok hau teu Snem bat ka sarkar jala bat ka sarkar pedeng ha ka lingkhu sngi yap ka baar wat la ka jing kan mau buram ka long hi kumjo hendrai la la pat penyoi ya ka jing wan le buram ru
Daki dekat ke HNLC ki badon Shillong nak benta ke jing ekran yesok ke balakut no hadian ke jing weng hi ke HNLC hadian baka sarkar kam syam la pediang ya ki jing dawa ki bakongsan jong katai ka seng. Hakatai ke Sngi uksiang jong ke Ehnyo Trap National Liberation Council uba sadon ke bla ula krenru halor ke jingken tu jong upara uba Cherish uba granary Starfield Syntiew ubala penpau yaki dekat ka seng. Bakin husiar hakani ke jing ekran yesok bat ke sarkar henry haba ai jingkran hakate ke Sngipan uba sadon ulaong kumba kalong kam dan kenu ke jing arta tien nani ban hap husiar hakabe dei bat ke jingkran yesok bat ke sarkar Kublesi bon ikijendar kat jengpi bat ngi kerku kedop ngi bu jendwai baka kam pile ka jing pen pi kalong ba sukses ba job bat ba pindu me pendem hiru hakini ki bor jok sarkar Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F Mynta ka Sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya